ke kubur ke bangadan bonora ke ke por kentang kalong kemnui ke bangen yo ye kalong yang long sem ke beriu blai mo kalong yang long sem ke beriu blai bat kini ke dei ke wene ki challenge ke bakrau hadu kata ta kemo pi menena sedang baka jinghiat ma ke jong setan ka jurba hadu kata ye ke long yang mo ye ke long yang long sem bat habang long yang long sem bon ngakren haga bidei ukpa ke keme bat ki khon kini ki pelong ya ka wei ka family unit lani ka wei ka long yang baro ngi angu blai ngi yo ka jing karshan ki don ki keme ye ki pa ye ki kyau ki thau ki men ki parai bahayang sem ngi don kita hanri ka ba ban kongsan ni ki ba kongsan tam nei ka dei ki keme ki pa bat la ki jong ki kon bat ban penhe pensan ya ki kon kumoi pi kham tam ha ka ni ka juk ka ni ka ya ka ji ka bomanta nei ka de ka ei ka ba long challenging ba hadu kata ta ba ngi don kam shi ka de ye ka jingai ei ba de ka jing snake ka jumblai ngi don kam me ka start ka ba kan jablai bat bun sien kum ki kimi ki pangi persang bat penio ki kon ka jingi ye ki ei baro ye ka bangi don ka ki don kam ha ka do ka juki la pi ong ka bidi ba ka puli puthi ka juki ngi da persang ban penio ki ka school ka ba hatam ka college ka ba hatam ni ka ban penio ki langi ong ka bidi ba ka riam ka ba ka bet ka juki ngi persang ban penio ki da ka ba hatam ngi le lot ki ei baro pi ong ka bam ka di ban ai ki ka ba hatam nei kata ka diga jing ka kum ki kimi ki pa ki ba ye ge jong ki kon ngin kwa ban le kata nei bun sien pat ngi klet no i ka ba kong san na ki ba kong san tam bat kata ka long ha ke bidi bat ka jing imen sim juki mo ye ka prathai men sim me ka jing imen sim ka juki ngi new sting bat bun sing la nyang no ke ni ka kam tang ki no hi kai Sunday school ki ba pli don por ngi Jesus nei ba don ko por ki mu ki sha khnyum ki le ki da ka ki kon ke ba maki bepli ki yo portang shikenta arkenta ke shitiyo nei ya ke ba kila khmil ti ba kilala ban pen kelalu de ke jinglong juki khon ke juki baro nei hai shikenta arkenta ha ke shitiyo henry kani ke de ke sha ngi khmil ti ba ka kam ban pensan penhe ki khon ka jing em ka bakan jamun sim ka de jing ka de ka kamram juki no hi kai Sunday school kata ka de ba bakla ni bakla manga pule ka bible ngam sem bo bleu butha ai hi kai Sunday school pi pingin le kata wang pi ki kimi ki pa ngala awhat ba de ngala persang le che Greek le Hebrew le tanrai ru kham hab banong no hi kai Sunday school nei ang bet ki kimi ki pa ba ka kamram ka ba kamut ka jing em men siam barbor ka ba ningkong ka ba ki de ban yo ka de ne ki kimi ki pa na ta daw nga kwa ban na ka singi ka bomenta mo nakam ta ki kimi ki pa ka ba na ka si kam ta nganum para akti ne por kan ngot ki kimi ki pa na mga i ki kimi ki pa sudah ki dan na ka por na ki khon bar ki dan stai Sunday school pai bat nga ka por ka bomenta mo na kitab Deuteronomy kal nong ka ban rio markani ka de jing batha ka jong blai how Moses ya ka bon kran se ka jak ban rio Israel na ka kitab Deuteronomy ka de ka bu blai ai ka hukum ka ju sa sien pa ma bikin mau ka kitab Exodus la ai ki hukum bat nang tapin pet ka iba tho ka kitab Exodus min siam ba ka kitab Deuteronomy la repeat biang ya ka sa sien la ni ka sien ka ba ar ka bu blai ai ya ka hukum pat sien bor ka Bible la repeat ya ka arsien ka mut ka rong ka ba kongsan namar balai namang ikan mau ka to ka generation ka ba mi no na ri Egypt baro na prenjiki ka la kalon yap hari cloud na ka daw jong jing bam ngek ka jong ki ka ba sa no satang u Joshua bat u Caleb Andai baro na prenjiki ki balai sngo hukum ka jong blai halo jo lum Sinai kini ka kalon yap lot baro bat menta ka mi ka wei pat ka pateng ya ka bala khai ki ka lenti hari klau ya ka bakim pat sim yo sngo setia ki hukum ka jom blai nat ka daw dan kam ban penyo sngo pat se jisien barang ni blai ula pha lemba jo Moses ban repeat pat se jisien ki hukum sya ka jak ban riu Israel bat ban ongi ni ki kentien ha ka kitab Deuteronomy kan nang ban rio ka khat ka basau hadu ka bahnyo ki kentien ki ba ongkum ni to snow a Israel utrai uba ublay jungi ulong uway utrai bat kabaningkong ni kibaningkong tam kadikani to men
yo try uba ublay jome daka donot baro bat daka mensim baro bat daka bor baro bato ai bakini kiktien ya ki banga hukum ya me hakani ke sni kenyai long haka donot jome bat menyai hikai ki halaki kon temen kren sapang jongki aba me shong halayeng bat aba me yat akalenti bat aba me khiaru bat haba me khiru bakini ke jing betha ke bau bleu ai lemba jo Moses syaka jak menru Israel kalong ka jing betha syaki keme ki kpa ye ka ban ong ki men hikai ya ka ya kini ki hukum ya kini ka tien ga jomble kini hukum ga jomble hakala jong ki kon men kren spang juki haba me shong ayen me yat lenti haba me thia bat haba me khiru bat ha kini ka si ka bang pi ka jing tmu ka ne khubor ka bangadon mon ra ka ni ka por kam ta ka dei kumno ban penhe pensan lani ban mo ngi la balong kata ka jing penhe pensan ni ki kon ha ka jing im mensim ka jong ki bat nakani ka kitab Deuteronomy i ka baning kong ni ka bangin kong tam nei shwa bangin hikai ki kon ka jong i ka banin kong e ka don kam na kam da jong i ki me ki pa ka donot ka jong i ki me ki pa bat ka bakum ka donot ka bangi dei ban don bat kata dei ka donot ka ba it you try oba oblay ka donot jong ki me ki pa ki ba it ya oblay bat kumo ipi mana ka kam ni kai ki kon kam dei ka kam juki noi kai Sunday school kam dei ka kam wat jong pastor wala ngile kata dei ban sneng menyerap ban henry ka jing tmu la ni ka kam ka ba khmat ni ka baning kong do ka di barbor ka jing ba khli jong ki kme ki pa bang i ba barbor ki kon kenang ye ka jing im ka bariu blai ning kong nangi ki kme ki pa amen yero itra ki kme ki pa ai ba ka jing im ka bariu blai ken yo nang nangi ki kme ki pa laring la feel ini si kelak mot pa jo tra isnai ngala sha job ngala sha rem bro chkata andre kini ka si kumtan nakani ka jiseng nakani ka sngi kumta trying kelak mot banat kini ka si try ki kon ka ki ksiu ka nga kin yu i ya ka jinglong ka brio blai ningkong nanga mo kata ka jing it ka jini ka ba yo try kata ka jing yat ka jing ka ba do try ka jing kli ka si ka mata hatung ayat mo ba do try mal ka sngi ha ka jing im ka nga kum ki kimi ki pa hatung long mo brio ba it ka ktien ka jmai ba it ka banduai ba it ka ba kan jaman sim dei ko mga jong na ka por wa nga pikan mau ini kan tien mga justuna banong bat kata ka long wa jupa Sunday school ki kon ka jupi nei what jupa jeseng ro ki kon ka jupi Andre AP dan kamane yalam jia sengi kon ga jupi yalam Sunday school yeki kon ga jupi na madan ko por ki mi pa ki pen krai kon ke kon yele no ela dia jai shong jing tia bat mobile pet TV ne le kani bun kam na mar ba bar sita yo nga bun kam ta si tre kam na yang khilai le ki kon ken jajar yang marwai aram bat ngi sa kmil ti pat be ki kon ga ji ken e jo trai pan nga jong ki kon barbor kim le ek ek bo pi ong ki le barbor ye ke ek bo ki yo i amen le pi ek ek bo mi tanat ki kon wat ju kli nang no pi nang gum to le pi pechani kong salade nga pinem nga kran ni nga tiang na mable semua pejit baje visto semua pejit baje mo boleh ngarung adi ukpa ngadan sangut ki kon mata kelai he lut baro bat kan manang pet ngam tiu bernat dan che kan aslam ngai yu kon janga ngai adu ngai kimi ngau ni kan aslam ngai bit yang la nyo ka met ke ngadang pet wi shots bong ba ki kon pastor kyong ni shamjik ya ba na mabli ki pa barbor ken de kren ni ki pastor ken barbor ken ainuk sai ki khon na jong bai sha use bai kum ke illustration tangam dum da pan kam thana de ko por kum ta ring a chu
cái mo monong bor sano po ki khon bor nei kin penbuat ya ka ke baki yo yang ki kme ki pa bangile nak ta daw la da pikwa bagi khon ke zupi ken yo try ken ya ka yeng ka jumle ken ke be dei badu play kemot pi sedang mapi dan mong amen ni kata nei pi sedang mapi ban sedang hayeng nei ban sedang hayeng ban pen kumno pi mani yo try kumno pi shong ban pule ke tien jumle kumno pi shong ya ka ban dwai kumno pi snotnat ban snap biki ke be dei bat ke bakan jaman sem bat katahi ke sedang ban penbuat nama pi kenma ki khon nang ret ngam tip menta ki dang le na gum le kum to nei pi sikma nem ki khon kan thai ken snat ban sem jang sem ji mai ban phong juti jrong khong dong ji mai kieng bek dongan kumi mai madu ban kan ma wala kum ta nei nama bele kata ka de jinglong ya ka bala bu hapo jong ki khon baro ban le yo ban penbuat nei ban penbuat ya ke baki ki yo Tenata daw la da pikwa ke boriu blay ke ba kenjaman siem bikin mi ka jem ka ki kon sedang mapi nata daw ni ka kitab Deuteronomy kong ba ka ba sedang kumno ban shop pin hikai ki kon sedang shuan ng kong napi ba pin yo trao ba blay jepi da ka dono jepi baro da ka bor jepi baro da ka jimut ka jepi baro sedang mapi hallelujah yaro yo try amen la da mapi kum ki pa kam dan pim dan por na kam ta jong blay but pi kmilan ti ba ki kon kan long kum ta kanum la satia ban long la pi ki kon jong pi ki plan i mei pa jong ka priority ka jong ki ka baning kong ka jim ka jong ki ka di ki ayu blay kata suki puski mian pemian pim dan kam ban hab banda ban bombat ki ban kren ki man la ka step man la ka si day ban amne da ka ka baki ki actions ka jong pi ki jing le ka jong pi ha ka yeng ngarang kren ka bible study chipang jong Elijah ha ka yeng juga ka tu ka containong sarafat kumno Elijah kumu brio jong blay u conduct ila di hapo jong ka yeng ulong kumno hapo jong ka long yeng bat ka bekut smutna da ka nong ka bakat nyo kitab kisiem ka ong mentang tip ba malong brio jong blay pi balong brio jong blay han yeng mani ka suk along pastor ni ka suk hayang mani suk han rei ban long brio jong blay hayeng ta de ka kham de ka ta ni ngan yang nang ni ngan yalap kasuk ni ban yalap hapdeng juga jeseng ki khun kan snap ka mga keren ta la de ka weipan mo ikimi ki khun ni mrs jonga in snap ka mga keren kata ka de ka weipan mo kamolong tu wei pastor ba yalap spang jing suk ka lok ka na po jeseng satang si phang ga mi na jeseng lingo ong ga mi sei na makat banang keren i ka mi sabar sa si phang ka yang hang te khmat jing khang yang mani rangkat da ka suitcase yu jongka ante niu lingo ong le yu ti kimi khon ne ante marsin wa jeseng ntau kut keren ong bali pile akum tu ngai han na mamang ya so dan jing suk ha jeseng tadang nyawan ya sa no hatu hapo kilong yeng ka jungi ne haki rampe yeng ka jungi kiyo ne em yang nga ba de pi kum ki kmi ki pa bangilong ki bariu blai ndai jong niam mo shongshit fellowship ndai shongshit fellowship ndai ngakan pang ka jing long ka bariu blai ki jing long ka jong chris ki mi na ka jim ka jing jim not ka don ki so jong men sem ka jing aisha ka don ndai bang no pi ka real test ka de hayeng mo ka real test yang ngajuong barbor kanu kubor ka bang kren nga jaka larang pala banyalap sya yang anon pat not ka ban kren nga jaka pat kampat dehiru bangan kren ya ka bogum kata amen nak ta daw ka pas dang kumlo ban yo iki khon ki ti ka bariu blai ne ka sedang ne yeng ta ka baki kme ki pa ki long ki bariu blai amen ki kme ki pa ki ba yo try but kini ka kam ya ka ban hikai ki khon ka di ka hukum ka bobleu ai pi pulia wat ka kitab sam kan nang ka banyo pupra ka sam kan nang ka banyo pupra nei kini ka di ka bobleu wang sam nyu pupra ka khat ka basau sam nyu pupra ka khat ka basau ka ban rio sap ngin om burie ya ki na ki khon jong ki
habangia tu haka pateng ban riu ka ban sawan ye ke jingro utrai bat ka borju bat ki kampla ki bolale kamut ni penmelian baik barbot banyak keren siapang juga siapang ki kampla ga jumle ke ai ke bau blai ulale na bau la pen scam ya ga jingpla hau Jacob bau la bu ya la ka hukum hau Israel ki bau la hukum ye ki kpa jungi bakin pentip ya ki hala ki khon bat kata ka pateng ban riu ka ban sawan kan sayo tip yaki kita ki khon ken ki bandang kha ki ban mi bat ya thu iki haki khon jongki pat Namar pi ka jing trei ka jong blai barbor ka jing khot ka jong blai barbor yau no brio kam shudai be take tang hau marwei na trai pi ai kata ka jing khot ka jong blai barbor kam dei be tang hau marwei barbor o blai o baperkhat haki pateng God of generations o blai jongki pateng na tadaw isang ublay jong Abraham, ublay jong Isaac, ublay jong Jacob. Kamut ka calling ka ublay udan haga jingem ka jong Abraham abola khot yu umshim la khot na tang yu Abraham marway bon mi nagari jeki or bagi khaldi hanrei ka jingtmu ka jomblay lade ban bu lupa haka singkai ka jong Abraham ya ka jingtmu ka ba shapalat ban yu Abraham. Kalau abang longbu Abraham nomi ilut jika tak kajing pendap ke bepura hanrei kajing khot ke jomlei kajing kular ke jomlei kalau ada ban dan lupa sedang no Abraham. Na tadau ku ki meki pa ki benda negasi ke bemata. Pai pece ki kon ke sepi. Bar ong negasi try ke kajing khot ke bame khot yang try kam dei tang na kam ta jonga ke dei pateng la pateng. Ki kon jong ki kon haleluya. Berkat nang mi ka wei ka pateng Syakawai pat kapateng kanang kam krau nang kam krau haleluya ya roh try amen abang keren kumni nga pitch ka family le jong ngong try kanong kumta natip ni baro na pleng jing ni man ne kilong yeng ki balong janai lot baro nei sangya no ban complain je phang imei pa janga ilong kumta takdaw nga long kumni en klep na ikata ai kata kan dep lakut no kata sedang mepi amen sedang mepi ai napi kan sedang temai barang try naka sengkai ke junga naka kepok ke junga kini ki kon ke junga kindai ken kita ke ban long ki karya ke jing ke ban ra ya ke jing temu ke jume ke ban malade ban pun bu hapok junga haleluya haka kitab Genesis kenong bakat pra mo kitab Genesis nong bakat pra ke bakren chpang jong Abraham ke jing khot ke jong blai yo Abraham namar pi kini ke jing khot ke jong blai yo Abraham ko mo pi mane kam shudai tang yo Abraham marwai mo sap khat pra nong ger khat pra bat khat khandai khat pra bat khat khandai sam nabo Abraham shisha on man long ka ja bunriu ka bakrau bat ka badon bor bat kumno ha u mo kwa pin long road lang Bible da mark itu hau laleyu hau onker ku yano yaki jat benriu baro jong ka perthai balai onker ku yo Abraham balai labu ega jagar ku hapo jong Abraham pet mi ki kpale sian ban biang sian tanong ngong excited bangai igini na mga kren ngam kren yu pinga kren yala dir ga si pet ba hapo jong pi ki kimi ki pa pi ay kata hapo jong pi ki kimi ki pa labu ya ga jingker ku ka jong blai ya ka ban napi on release cheki kon ga jepi ba cheki pateng la pateng haleluya amen ya roy trai agar ga singibali ki kimi ki pa ibana ga pong trang aingo ime na tiap hanga ka don ke jingker ku ka ba malabu tengkai amen nak tadaw ki kimi ki pa ki don ga benta ga bakrau ban bless ki kon ka kam ban ker ku ki kon de ki kimi ki pa amen ki kimi ki pam de ban tim ki kon kam khot the Bible tim ki kon de ban bless ki hallelujah bo i gakti ga jong pi halo jong ki bless ki ker ku ki amen namar hapo jong pi ga don ga ker ku ga jong le ko bola bo ga pin release na ker miang shiltor ga pi sha ga jingem ga jong ki hallelujah amen
keren ya ketien juga jengim halo juga kon jupi sam nang ta syo wang namar balai na banga itu ya mo juga Abraham ba un hukum ya lagi kon ba la ka yeng hadian ju bakin yo rakhi ka lenti utrai ya ka ban le ka hok ya ka jing le adkar ba utrai un yo penwan ha Abraham ya kata ka bu ong syapang jong ngai itu yo Abraham ma uni unde ubrio uban le yo uban hikai ya ki kon bat ki kon ka jong hallelujah ya ro itrai amen ba hakani ka jing khot ka jong le nam da jong Abraham ka moi pi kani ka jing khot ka jing tmu ka jong le ka dei ka balong salon sar mo global dei bat ka plan ka jong le kalom dei how Abraham marway ban pendap lu de kata baro ka dei ha ka pateng ka banwan pateng la pateng amen u Abraham how Isaac how Jacob Jacob ki khalar ki kon ka jo haga bumi u Joseph pat kum ta ter hadu banawan unong penem jaga perthai hallelujah bat nga kwa pen sedang men ing ni si banong try nga ai ngot na tara men ngi puli to sam shi spa arfunyo ki kon ki ke jiyo kanti ke banong try inheritance from the Lord le kan nong kanti ke bo tra ai nan ta jopi ke ba ki kon ke jopi la de ban bo lupa ne ye ka ta jing tmu ke jom leite amen ye ka ban long yu ban long ka jikar khu na kamta ka perthai hi bar ka we ye ro itrai hallelujah amen ba ha ke si kamta ai ba kan ni ke jing duai ke jing ban otrai kam kot hanga kanum kot hanga mau blai habu penem ya pi ba de ka yeng ka jong pi hallelujah amen ya pi ba de ka yeng ka jong pi yu sakaya so anga kmi ka jing penem kalawan ya me ba de ka yeng ka jong me yu to nang abndi hapo Filipi orang la penem ya me ba de ka yeng ka jong me ude u blai jong ki long yeng hallelujah la pidan kinu ki ba ka yeng ka jong ki bampat mat ka jong penem ka jong kam kinti ni ka si otrai balong utrai ji ki long yeng kini baro ki badan hapo kan ka tlom yeng ka jong hapo je ka yeng ka jong try ken mat ka jong penem ka jong nam dani weiru iban lach jangai na ka jong kta ka jong ha ka jong ki hallelujah ya roi try na mau blaze ni udah blay jong ki long yeng hallelujah amen but hang ni puli ka basusi kani ka wei la pikan ma ka pojo Moses udah ubriu ba encounter you blay mat you blay I ka lau bnyap ka ba kemding yo snow ka sur ka jmai mark mat ublay you kran ba Moses nei nang ta umi su Joshua ubalay lam ki kun Israel sekari jong ga jingkular ka ban yo kanti ya kari kanan handai ka basusi kalong kanikai nei ka basusi kalong kani pipuli ha ka kitab jong kinong bishar kalong ga baar kitab nong bishar kalong ga baar ka rekhot ka ba henrio ka ongkum ne dia bu Joshua ula pha no yu pat ba ki kun Israel ki le way baro shala ka jong ka ri kanti ban yo ya ka ri te pat ba ula sakri u try baro ki sngi jong Joshua bat baro ki sngi jong ki temen basan ki bala impalat u Joshua ki bala I ka kam ba kraw jong try ka bala le na ka benta jong ki Israel te u Joshua u konunan u sakri u try ula yapno haba ula long shispa shipusnem karta bat kila tap you harut kari kanti jong u hatimna heres haga rilom Ephraim shapang shatay jong ulom gas bat ya kata kapateng benriru baru layulum lang haki kapa jong ki imut kapateng benriru rengkat bo jong Joshua layulum lang yaki tila mi kawai pat kapateng benriru hadian jong ki kabalong kumno kabam shim la itu yu try lamne ka kam ru ya kaba ula le na kamta ki Israel kadaw baro lamar balay la feel ban pass on dei la feel ya ka ban ai pateng la feel ya ka ban ai ndei ka spa ka po ka rita la yo ken nei la yo nastunat ni si ki pa ki simkhia ba nam ta ju ki kon nei ban perkhat lupa na kam ta ka lawai ka junki nei ban perkhat nam ta ka kam ka jam ga nam ta junki bakin yo ban im ban suk kham tam ka perthai ka bahiran
la perkhat lupa kumno ban invest nam ta jungki bu ki fund ki bukumni kam di ka bakla kata kalong ka badai ban le kita ki baro handai kham palat pan ya kata ka de ban ai ya ka investment ka bakan jaman sim ha ka jing em joki khon ka jopi ya ka baka sarang bat ki knyang kemla ban bam ya ki le ki nong tu kem nom la ya ka ban pen pei kat non nak ka pi ka por ka pi ai ban invest ha ka bakan jaman sim ki khon pe hang ni Joshua Moses ki kam ke jomlai Joshua ki kam ke jomlai ka pateng ke bawa Joshua ka ki kam ke jomlai kami ka pateng ka bom shimlai itu yutrai ka de ki ke so sang sat ba hado kata ngi duai ke de si ke bumta ha ka balang ke ka nom long kumta ha ka long yeng long sem ke ka nom long kumta amen ki long yeng long sem ke Joshua ong manga ba ke yeng jong angin shakri yutrai amen ngin shakri utrai kan mi ka pateng kan nang kam chisho you blay banik ai ka bamanga ba mangingila amen la da manga ba mangingi shakri kan ni haki khon gaji haki kseu gaji ka pateng ba noan kinang la ba le kham ha shushu hallelujah ka bor ga jumli gaji ban pau juga buram ga jumli ka long kham palat ban kata ba katakan sedang de la da manga ban mangi kum ki kimi ki pa ngishin ya ka jimba kle ga ski ka bamanta bangan nyalam nakmat amen ngan yalam nakmat ya ka baki kon ken buat yang ken buat igerenjat nginum ong yiki kon kaji kon wanum le ambale mangamo ne penban nginong buat kemo ayo apostol Paul ni wong buat pertu buat yang kumangaru nga pertu buat you Chris wow tip not ong ta pertu buat yang na kumangaru nga pertu buat you Chris hagi diga sim ta ku kikimi pa duai kata na panu trai ka diga sni ka bomenta na ngi pulis pang jong Paul yu Timothy Ukraine pang jong kata ban IT pateng la pateng ya kata po ka ka bamalanang yo hikai na nga ko Timothy IT ya ka haki bril ki bala ban shania ki bamaki pat kin IT pat haki wei pat ublay barboru kam trege jong blay ne kam shudai be tik tang hiway de kam kut no tang hiway barbor ka de haki pateng yoro itrai ka church ka balang gaji full gospel fellowship ngidang dep rakhi jingdap san pos nem aingo ublay nam talu tu mau mer san pau ki bangadep nginum yat tawyar pelun sa san pos san pau mo ka ade ka por ka bangin ya kam shushu ban yo ban kam kenti shu kenrup shu kurup shu ne shim shu ne ki territories ki jaka ka jing tmu ka level ka kam halor shu banyak ai ka san pos nam men shwa kile mdai ban pani bangi kamla banyak kata ka san po men shwa ka pani ba kata ka la ban bet la nang pan crowd shu ka ji nang tai ha ka pateng ka ji ka bamanta ba ha ka pateng ka ban sawan san po nam hadin kam crowd shu hallelujah ba hang tang in song ka ne ken ka jingle ka jomblay yaro itrai na ta daw ka si kumta ko kikimi pa ki badan ka por kumta la rangi kwa bandon yaki kon kikti ke baryo blay na sedang ni kong mapi ban yutrai amen daka download baro nang tapat shim ya ka jimba kli banikai ban betin ban yalam yaki kon ka japi amen hikai ki ya ka ktian ka jablay I dwai ka nikaway baki kon ka japi maki he can encounter you blay ni si ongum ni full gospel fellowship ni don ka generation ka ban daladi kila mat yutrai ki yak pedang yutrai na ta ki sa mi ki kon ga ji ya ka balapan kha ha ka full gospel fellowship ni ka balong ko pong ni tip ki yo mat na sia yutrai ni ngadwai ngong trai ngong ki kon ga ji baro ken ki kon dei tang ki sio snow ya ka ei ka bu blue le ka jim ji mei pa ndei ken ki kon ki ba ma ki ken pla ken on kan ki ka bu blue le ka jim ka jonga amen ha ka bangi kai ki ka tien ka jom le but can encounter you know blay jong ka tien hallelujah ken mat ma ki daladi hi yo try
Yaro itrai, bat katakan dialong dela da mangapa mengikum kikiming pa ni shim ya ka banta ya ka jing bakli ban yalam bat ban betin nakmat. Haleluya. Man mga kerana mokhar kadan bay ulap ba jang jikerku. Nama ngapai jika bajia malah di ban sange. Ndai ulap ba juga jikerku ang beteng. Yaro itra. Bunsin ke ika bajanam ta jungi mikik pa. Bunsin ni neglect. Nama pi kadan karukom penhek pensani ikun kidon ki arukom. Kidon ki ba ki kun ki along lut na jong sedong. Ni laning ang kitin parang ni idolize ki kun. Ya ka badun ka por ki kimi ki pa bakim yo ayala die ki le ban penyo ki kun. Ni ki jing pos ni ki bagi dan maki ki kwa bagi kun kin long gum to. Na ta dau pin pet ki telo bor khoj le lut lik mare lik yalam lut kat seberan ki mo nang lut ki instrumen baro nang lut ka ni nang lut ka tai la lut baro ni ki baki la su lut baro khoj yang ta pengamong setiap ban sange no ya ka ban le kita ki iki baro andai bun sim piap check pat ya ni ka we mo kata ka iki ba pile baro pidon na em na ka kam yu i na ka phang bat ka liang jong ka tien ga jumai bat na ka hima ka jong blai marka batien hagin ka si ga menta yo ngia buat teneng ya ka perthai ni shim ya ka kam ja ka perthai ba ngi wanra ni klet no adu ni neglect no ye ke iki ba kenjaman sim te pegi bun ngam de hang dia mukhal kim jule al kumta kiwi nei ki da penstam nei bani on music class ki kon nei block ka block mlai penbiang kadai kata nei penstam bani bu school le shaw school ki kon nei ngai di hadu mentang ong hadu di gila tre dang le bu li shaw am kata ka dono ji ki pangi ni ji ki kon ni kwa bani ban serve ki Andri pat ki barok ke bengi le hato ngale ya ka banyu i nakaphang bat nakaliang joka hima joki beneng nakaliang bat kaphang jonga ktien ka jomblei ni yo ngale ki barok ban mo ban fulfill the dreams la jong te ki jing kwa la jong mga khamyo mga menchua imei pa ki le benyang menchua judan por mentam ki da do mga ngan alu ki kon barok ni tingin le nakata ningile nei namarngi ieki ngi kwaban ai ki babahatam namabale ngakwaban knyat ki siki ki bakan zaman sin amen nang taru kidan garkom penhek pensani ki kon pat kidan pat ki ba mo kidan ki bala horror pala di ki kon kidan pat ki bam salia perlu ki kon nei gi bo shui be nyolong mau long diang be kum tu sia mo kun mariang bay dan puang si tanat gidan gi kelong gi ngadu dan puang si pet mangai meses ni yang tim tu gidan gi ba ya le kai binyang tu bar ti khnong pi kitim ji pang bi no ki jungi par per tiak shoi jer mlong sula asnria la ti ki long la kalong ten ngam mut stia bang nyele no mengiru kumta mo nama kidan ki ba pi kila neglect gi kon hakata kur kom ya ka ba kila bun kam sat nei halaka jongki kam go jongki nei lami dang step one the minute nei ki kon judan por sio be ki kon ban ne ki kon ki sedang banong ni pap mai film judan por ngile lam ta jono kini ke baro nei ngi trish tam nam ta jong pi te kon nei haning ano pi kata ka jing trish tam go pi baro kan long leno la phim sim la ai ya ka por ka ba day lani ong ka quality time kisi ong ni ki kon ki spell love nei kim spell love ki spell time mo ki spell jing e ndei dak tem parang love mo ki sel ki pulie ka da time time ka por ban ai mdi ban ong ban song hayang ba borisni mga it lagi kuang song yang literature taro mdai nakran spang quality time ipor ka ba people lot batki ban ai ki ya ka tin blai pe ban snang i kuan
what you sneng for your result. Menen kadang mi result metrik ngati bun ki mi kepala lecture ki kon. Sedang lecture betang mi result. Dengan syu sneng dai kita ki por ki bukum kita. Nei kren ni ki man lagasngi. Nei kren ni ki man lagasngi. Tiak petiak kendiat pekendiat. Kem dan kam ban hab da shong I Bible study ki ru. Hagajing kren ka boman gasi conversation ka boman gasngi. Pi so iki ba kenjab neng apo juki. Pi so ki kom perkat jong ka beneng hagajing ka juki. Pi ai ka kom yo I jong ka ktien gajmlei hagajing ka juki. Amen. Kani kadon kami gajing le ka baman lagasngi. Ki don ko mo pi ki ba le amno ki ba neglect ye kani ka banta. Mo ki ba mshim ka ba shu ki kon gum to. Ki ka we ka de na ka daw jong ka jimbun kam ga jong ki sia mare ba. Nei na do rang step. Ka don ka por wat ka bam man shong bam baharum don bat pliang akti ba. Tim dan por nam ta jong ki kon. Nei bat kai ka baja ka lang hap deng jong kita ka jimbun kam ka bangi perkat ni le nam da jong ki kon. Ban kita bar tu kilong len ilot baro la dangam sim la yo ban hikai sneng ki namal kita jengken show jengken diap ka ngi baro kin umlot baro kemong kita provab ni kin show kin diap ka ba ni pen krek nam ta ka pateng ka banum tip banang ban sunyo wi ka taru ban ken kor ka ta ni bun kam dan ka por ni la thaj mo dien bawan ki kam ki jam pruit ki kon kin snot le dang ret pi na thaj lawit ne manuit ngaling nga miss iti por mam takim yo sno shu glai helot ba kin sno am la akit di sno bandat am long shu ne kat bagi rangwan ban sno ipi ne shim kabu ya kata amen shim kabu ya kata ban yo ka por ban build ya ka to jia dei ka jupi ka bapat ki kon ai ka yeng ka jupi kan de ka jaka ka baki jo amen ki jo kin dan nei kin kwa phat chi yeng kin kwa poi no chi yeng wan mare chi yeng nama balai nama hapo yeng ka don ka environment ka don ka air ka don ka jing ka don ka jing sutanat ka don ka jing jo hapo yeng nei ngo pi da kimi ka pa shu dak ben ro step do met pi Kemong kita proverb ban shong bagi beriu ke ba kau dang ba shong tunumi. Shong tunumi. Ne bun ketien lo setiap domian. Ne ke yang je de jaka ka balong pleasant ka jaka ka bakal air ka basnut mat ka dan hapo je long ye. Hallelujah. Yero itrai. Amen. Ngan pun kut dini. Mo na mga nga beteng depi kwa ka benta ka ba One kat kendai terik. Siti sinong kolosai. Ternong ke balai. Bat ke dekat ke ba arhuwe. Kani ke di tik tang nakam ta kikpa. Kan ngur kikpa gidon. Kamu kikmir mo. Kabong kumno. Layo kolosai lai arhuwe. Ko ki kpa tingnya pulih lang mo kimiru pulih kame fi kin yo sngo ki kpa ko ki kpa to wat penbitar ye ki kon jung pi yo ba ki thot aga tim pareng gong yo ba ki long discouraged Kidok mensiam wat penbitar reki nai ngi ngi ski kim tapi juga sonem ki kena ki ya depression mulu ba don pon ngi sisun ngong ni kena am tapi kela ba nang tu depression na ngasem ngong kada ber ka jadi kan ni nama ki kpa ki pentot nai ki penbitar reki nai kamdan ka ktien jong jing ai mensiam hapo ajuki yang kamdan setia ka ktien word of affirmation kamdan gajing peni of affection ni ki kon gajing peni ki kon no kamtam ki kpa andai in pe ker kamlong kpa andai ki kam
compare pen ijing e kam e ba pandai ngam ti pila e kendo na ki en de bigemi da piong e ko ngi e ko lama fin krani ke num krani do hoi ma la lo ke katu ko jing ong kim de ba kim e ki e tamba korkom nga kwa ngin chin je kata baro amen amen ban kran e ye ki kon ki kpa ki kimeli ngatip mo ki kimi ki kam ki kam nang ban kan i ko na mga images la jong i ki ko na yem nei na kran do po nga su bishni ro kom kran nei kikpa bun sient nei ban kran kon ani na so i pinga kumta ban afam ki ban ai gak tien jo ga ban kudup ki ro amen ban kudup i ki nei ka don kam ma do kata ta hagi di sim tapi na tang so pi bun sing kilong discourage ke bubun ki ya na ma ke depression ka daw barok ka di kan niken nei ban pani show that affection ni ki kon ga zupi ban kudup ki ya biki lebha kudup biki ol nai dang pong si solong ni solong ot mo solong ni solong ban malien ne ka hallelujah ka jing iet ka jing pi ki kon barbar kan de ka jing iet ka balong unconditional kamut pat namal bopi iet pin sia menjurlut kat ka ike baki lepat ha baki le bam dai nei ka ike le pen bet ki kedau iki pen i iki kalanti ka badai kala ban pen mong iki henrei pat kadinda ka menta ban pen bahaya ki amen na ta daw gidi si kamta tingin wan ka majum blai na kwa ban kren sibun ai gidi si ningin sangai ngi mo iping ni beteng ka ha ka kat kendai trik ka ni jaka wan na pi kwa ban yo sngo shishu ki ban salong keme kparo wan lupa pen kre lupa equip lupa la dia na kamta jong kata ban pen king atiar pi ban oi ping don kam sibun ta daw ki kimi ki kpa ke ban na si kamta ki mo ki kimi kpa ke ban kna young mothers and fathers mo pi wat kimi ki ba kham temen mo rangba ki ba mature kham san ne yeslok bat ki mo kumno ban pen he pen san ni kon ngono pinyo shibun ke jing start mo pinyo shibun ke jing start na kini ki ba ayat hashwa jupi ne kham tam kumong pi kini ki sngi ba kini ki por ki bangi imanta ka ba ka perthai ke le hado ka ta ban yo ki kon ga jupi na mar bale ka kam ban pen he pen san ne ki kon ke jongi ke de ka kam jongno ki me ki pa hallelujah kam de kam je mi it pa idro la de ki mi it pa it ki rap ka de ka bonus amen ka de ka bonus de ka kam jing bak li ka bening kong e ka de ma phi ki me ki pa ha ga ni ko tungin wan ka ma jong trai ha ga jing duai hallelujah aung ai ngo e me kan ko pa ha ga de ka step ka bomanta long bala kur khu ye ka ka tang ga je me kan ko pa ong ai ngo ye me kan trai chi su be chinga ha ga de ka step kan ko trai be chinga ye ka tien ga je me ai ngo trai ga de ka step ka bomanta me kren me hikai ngi kan ko trai be chinga lemba ju ka tien ga je me kan ko trai chi su be chinga o trai kum no bangin la ban penyeng ye ka long yeng long sem kan ko trai ke bariu blai kan ko trai ki kon ki ti ke ba shap tieng ye me ke ba ya ha ga jing tmu ga je me kan ko trai chi su be chinga ba ka yeng ga je kan ko trai ka long ka beneng ha kndo kan ko trai chi su be chinga kilong yeng ka ji kan ko try kilong yeng aba ka jing mane ka sawa kan ko try be jing kilong yeng ka ji kilong yeng kan ko try aba ka buram ka ji me kan phalang kan ko try be jing kilong yeng ka ji kilong yeng kan ko try chi se be jing aba ka jing tmu ka ji me on pen dap no kan ko try chi se be jing ba ka ta ka ke mamalas dang na ngi kum ki me ki pa kan ko try ka ke ngelo yo pdiang ka ke ngelo yo ma ka jing khat ka badan ka jim ka ji i ke ba ma ai kum ki me ki pa kam sange kam kut no hangi andai try kanang mi shiki kon kanang kraw kanang man kraw kan ko tra anong pen roi ka kan ko tra chi sebejna haban long ka jikir khu nakam tak em lang salang nakam tak perthai par koi ba ka perthai kan yo ban i ka buram ka jeme kan ko tra chi sebejna try ka de step nga duai kan ko pa nakam tak long yong sem kan ko tra chi sebejna aga de sngi ka momenta oh hallelujah ka menang dem ki klik ka jing duai aga de pon ngin beteng aga jing duai ka jing ka de step ka momenta
Kalau long ngi kadang kadang wan niat ma kadang long shon ye kalong ye long sem kadang agar ke por kem ta ngi dwai ke por kem ta ke ai ke bonong shon ola persang ban to no ye ki yeng ke sem kadang ki kon ke ti kadang agar ke si ke momenta utran penyopat kadang ke restoration agar ke teng ke jong chisu agar ke teng ke jong chisu kadang ben khia kan wan ke long ye long sem agar ke step ke momenta agar ke teng ke jong chisu tra be jaman penyopat kan ko pa ki long ye long sem kadang ki long ye long yang long sem ke baru blay ki khon ke ti ke ji ke long ki khon ke ti ke baru blay ke ba shap tiang ye me ke ba ya ke jung thmu ke jame kan go tra be chna ha ke teng ke jo chisu ha ke teng ke jo chisu ha ke teng ke jo chisu tra be chna ye ai ngo ye me kan go pa agar ke step ke momenta ye ai ngo ye me kan go tra be chna Oh hallelujah hallelujah kenu ka atiar ke bunong shon utho persha igelong yelong sem ke ji kin kala bamantoy aka ke teng ga jo chisu ke tien jaga jing tem para ke bala kran persha igelong yelong sem ke ji I cancel na ke step ke mta ne ka snan ga jo chisu oh tribe yena ke jing ku ke jme ke jing ku ke jme kan tu tribe yena hakilong yen long sem ke ji trang aingo ime ye aingo ime hallelujah agar ke step kat dem ke klik ke jing duai agar ke pon na khot igi pa agar ke step ke momenta na khot igi pa agar ke step ke mta ya ke bangin yang agar ke por ke lagi pa baro ngin yang agar ke si ke mta ke jing yang ke jepe ke si ke momenta ya ke bakum la ong yu abraham na mangala bo ya ke jikar ku hapo jangpi hapo jepe ke pa la bo ya ke jikar ku ke ban ke miang shintur ke jepe pin kren ya ke tien jo ke jikar ku se ke yeng ke jepe se ke kon ke jepe agar ke ski trying aingo ya ke jikar ku ke ba show hapo jonga ya ka bangan release ka hakalong yen ga jonga haki kon ga jonga try ka de si da ka jinga ei ka jme nga shim ya ka de jing bakli try be jonga banikai ban yalam nachwa nak mat kan go try ya ki kon ya ka yen kan go try chi se be jonga try hang ning yen hang ni try ki pa ki yen ai de ga sni ka bomanta try chi se be jonga ki osngo ka ten jme na ka hukum ka wan shaki kan go try ka hukum ka wan shaki la pikan ma ruk per eden ke hukum ke peningkang kawan de ho adam la ay ke jing bakli la ay ke ktien ho adam ningkang na terdau ha ke si kenta ku ki pa ke direction ni ke long yen ke jepi shano pinyalam ke di happy sakano ka liang sakano ka pang ke pinyalam ke di happy balal pi kwa ka long yen ke bru blay ke di happy la pi e you try de ka don baro na ka sam chi spa bu pra ka ngakmi kumni on ker ku you bru oba shaptiang you try ke tengah ka ju kanong kemudian sawan oba seiso ki kon ke long kemudian oleh bara saudang kamiet ke ju ma kmi kumta on ker ku yo bril oba shapting yo try but hang ni try ki yang ki pa ki ba shapting me shapting buram me ki ba shime ke jing bakle banyalam ye ka long yeng nakmat kan go try chi sebetna ye ayo e me kan go try chi sebetna ni pediang try ke jingai ni pediang try ke jingai ni pediang try ke jingai ye priang try ke jingai oh risha kamando rosiala ramande try pendap aga download ke ziki pa barok daga jing ye ke jeme try nang ban pani jing ye siki kon kan ko try pani jing ye kan ko try shala ka jong ka yen ke sem kan ko try chi sebejna ki ktien jo ka jing aimen sem ki ktien jo ka jing ku kan mi negeri yang shuntur ke jing ye aingo ye kan ko pa agar ke step kumta ngi pediang try ye ka jing ai ke jme lomel ke khu ye ka teng ke jme hallelujah pila ban shong ke pa ke step kumta hallelujah ngi aingo ime kan ko tra be chna ngi aingo ime hallelujah ker khu tra be chna ye ki long kmeru agar ke sni ker khu tra be chna number ban raise ka family ngi ran kam arngot ngi ran kam ye pa bangiran kam ye ka kme balado kepala lam lupa nak mat la kham suk kata re wat la kata ro la don pat ki pa ki bam shim ka jing bakli kata ka benta kadang ru ka jing ai pat ka jing blai hakikme mo kadang ka jing ai pat ka jing blai halo jing ki kme u blain kur khu blain pen sle pi ki kme agar ka si ke bamta ka bam phi hala marwai pi shim ka jing bakli ban yalam ye ka long yeng long sem ka pi ka jing ai ka jing blai kan tu halor jing pi ka jing nget ka badan hapo jing pi kumbala ong spangju Timothy ye kubala pipet yu Timothy kalmi tu e spangju kupaju Timothy ni bat ngila ban sung tu naga jing tu bo kupaju Timothy de Greek langam tip ude ne ang banget ne la shia tu tangi kan gawe spang jong ka kemi e
bat ka keme ka jong Timothy tingim tip lo pau de ne maka jinget rengi ka jing bakli pa la shim baka jinget ka badan ka keme ka badan ka keme la pass on shiu Timothy na ta daw pi ki keme ki badan ka si kumta pilong marwai wat snow long marwai kata ka legacy ka badan po jibi kata ka jing ai ka jong play ka jing try ka jong play ka badan ka jim ka jopi kan tuat na pi seki khon ka jopi hallelujah ublen kar khu aga ka step kumta amen yaro you try oh ngadwai ka si ka long yeng hang ne mo khar kini ki long yeng ki ba scam ki ba khlan ki khon ki khon ki ba sei so ki ban ta baro amen ken sei so ki ban ta baro